Ka jingïakynduh lang kaba shisien shisnem kaba phra jong ka Synjuk Seng Rangbah Catholic Zone 5 ka la long kaba jop ha Mawkynrew Parish, ha kaba la lum lang ïa ki nongshim bynta na ki hynriew tylli ki parish halor ka phang pdeng kaba ong, Phi long ka mluh bad ka jingshai jong ka pyrthei, ne You are the salt and the light of the world. Ki parish kiba la shim bynta ki kynthup ïa ka parish Mawkynrew, Jongksha, Smit, Laitkor, Madanrting bad ka parish Mawryngkneng. Ha kane ka program la sakhi lang u MLA ka Mawkynrew, u Bah Banteidor Lyngdoh, u MDC u Bah Seibor Warbah bad u MP barim u Bah Vincent H Pala. Ha kane ka sngi la don ka jingrakhe ïa ka Eucharist bakhuid ba la ïalam da u Parish Priest u Father P Khongsit ryngkat bad ki khubor kiba u la sam halor ka jingïatylli bad ka jinglong nongïalam. Ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingdonkam ban tei ïa ki longïing kiba khlaiñ kum ka nongrim jong ka imlang ka sahlang, da kaba ban ba ka jingburom, ka jingpynbeit ryntih bad ka jinglong kyrpang jong ka culture ka dei ban sdang na ïing. Ki la khot ruh ban pynsan pynrangbah ïa ki nongïalam ha ka lawei bad ban shim ïa ki jingkitkhlieh na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka imlang ka sahlang. Ha kane ka jingïalang ha ka por nohphai sngi la pynlong ïa ka Sacrament Adoration da u Parish Priest jong ka Jongksha, ha kaba la ïasam ïa ka jingpyrkhat halor ka burom bad ka jinglong kyrpang jong u briew. Ha kane ka jingïalang la pynpaw ba uwei pa uwei u briew u long ba kyrpang wat la u don ki jingduna ha ka met, bad uwei pa uwei u briew u don la ka jong ka sap kaba kyrpang. Ka khubor ka la pynpaw ruh ïa ka jingkitkhlieh jong ki kmie ki kpa ha kaban pynsan pynrangbah ïa ki khun. Ka jingïalang ka la pynshlur shuh shuh ïa ki nongïashim bynta ban im katkum ka phang pdeng, da kaba pynkynmaw ïa ki ba la khot ïa ki ban long ka mluh bad ka jingshai jong ka pyrthei lyngba ki kam bad ki jinglong jong ki. Ka jingïalang ka la pynleit jingmut ruh halor ka jingong kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi kum shi bynta jong ka briew Hynñiewtrep, kaba kyntiew ïa ka jingïatylli, ka jingngeit bad ka jingtip ïa ka culture. Ka jingïalang kaba man la u snem ka la pynkut da ka khubor kaba long ka jingkitkhlieh lang, ka jingïatreilang bad ka jingkyntiew ïa ka imlang ka sahlang. Shim ka namba jingrwai 339. 339. Kawei ka sur ngin ïa ong lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ki jaka ki dang bun, ki shuki ki dang bun ha kine, ha kane ka madan. Te la kyrpad ïa ki paid jong U Blei ban tur shajan jong kane ka duwan. Ki bun ki shuki ha kane ka madan ban shong. Te sngewbha kyllu ïa lade ban tur sha kane ka jaka shajan jong ka duwan, ha kaba ka jaka ban shong ki dang bun. To ngin ïa duwai. Duwai ha ka jingïada jong u Joseph ïa ki program bapher bapher jong ngi kata mynta ka sngi. Duwai ïa ki longkpa jong ka parish jong ngi, jong kane ka zone jong ngi baroh. Kyrpang ïa kito kiba donkam ka jingpynkoit pynkhiah jong U Blei lyngba u Joseph Bakhuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai ko Blei jong ngi, to ai ba da ka jingïarap jong me yn shem ïa ngi, ba ngin ïa shitrhem da kata kajuh ka jingïeit da kaba u Khun jong me, namar ba u ïeit ïa ka pyrthei u la aiti ïa lade sha ka jingïap. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa. U Trai u ong kumne: Ha khmih, ngan khlieh ïa ka jingtep jong phi, bad ngan sa sei ïa phi na ka jingtep jong phi, ko paid jong nga, bad ngan sa ïalam biang ïa phi sha ka ri Israel. Bad phin sa tip ba nga long U Trai, ynda nga khlieh ïa ka jingtep jong phi, bad sei ïa phi na ka jingtep jong phi, ko paid jong nga. Ngan sa buh ïa U Mynsiem jong nga ha phi, bad phin sa im, bad ngan sa buh ïa phi ha ka ri jong phi hi. Hangta phin sa tip ba nga U Trai nga la kren, bad nga la leh ïa ka, u ong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, kito kiba la long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ma phi, phim long ha ka doh, phi long ha U Mynsiem. Lada U Mynsiem U Blei u shong shisha ha phi, jar u bym don ïa U Mynsiem jong U Khrist, ym dei u jong u. Hynrei lada U Khrist u don ha phi, wat la ki met jong phi ki la ïap na ka daw jong ka pop, ki mynsiem jong phi ki im na ka daw jong ka hok. Lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap u shong u sah ha phi, uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingïap un pynim ïa ki met ban ïap jong phi ruh da U Mynsiem jong u uba shong uba sah ha phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Sngewbha ïeng. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por ki para kynthei jong u Lasarus ki la phah ktien sha u Jisu, ki ong, Ko Trai, uta uba me ïeit u pang. Haba u Jisu u la ïohsngew ïa kata u la ong, Kane ka jingpang kan ym poi sha ka jingïap. Ka dei na ka bynta ka burom jong U Blei, ba kumta ïa u Khun U Blei un sa pyndon burom da ka. U Jisu u la ïeit ïa ka Martha bad ïa ka para jong ka bad ïa u Lasarus. Hynrei haba u la ïoh khubor ba u pang, u la nang sa ar sngi ha kata ka jaka kaba u don. Hadien kata u la ong ha la ki synran, Ïa ngin ïa leit biang sha Judia. Haba u Jisu u la poi, u la shem ba ïa u Lasarus la la tep la saw sngi. Haba ka Martha ka la ïohsngew ba u Jisu u la wan, ka la mih ban leit shaw ïa u. Katba ka Maria pat ka la sah hapoh ïing. Ka Martha ka la ong ha u Jisu, Ko Trai, lada me la don hangne, u hynmen jong nga un ym da la ïap. Hynrei wat mynta nga tip ba kat kaba me pan na U Blei, U Blei un ai ha me. U Jisu u la ong ha ka, U hynmen jong phi un sa mihpat. Ka Martha ka la ong ha u, Nga tip ba un sa mihpat ha ka jingmihpat kaba ha ka sngi khatduh. U Jisu u la ong ha ka, Nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga, wat la u ïap, pynban un sa im. Bad uta uba im bad uta ngeit ha nga, un ym ïap lano lano ruh. Phi ngeit ïa kane? Ka la ong ha u, Hooid ko Trai, nga ngeit ba me long u Khrist, u Khun jong U Blei, uta uba wan sha ka pyrthei. U Jisu u la ud naduh ka dohnud bad u la sngewkhuslai bad u la ong, Haei phi la tep ïa u? Ki la ong ha u, Ko Trai, ale wan peit. U Jisu u la ïam. Kumta ki Jiw ki la ong, Hapeit katno u la ïeit ïa u. Hynrei don ruh kiba la ong, Ma u uba la pynpeit ïa ki khmat jong u bamatla, hato um lah ban leh ei ei ba une u briew un ym ïap? Nangta u Jisu da kaba ud pangnud sa shisien, u la leit sha jingtep. Ka la long ka krem ba la set da u mawkhang. U Jisu u la ong, Weng noh ïa u maw. Ka Martha ka para jong uta uba la ïap, ka la ong ha u, Ko Trai, kata te kan itung shibun, namar u la ïap la saw sngi. U Jisu u la ong ha ka, Hato ngam shym ong ha phi ba lada phi ngeit phin sa ïohi ïa ka burom U Blei? Kumta ki la weng noh ïa u maw, Te U Jisu u la khmih ïa la ki khmat bad u la ong, Ko Kpa, nga ainguh ïa me ba me la shahshkor ïa nga. Nga tip ba me shahshkor ïa nga barabor. Hynrei nga la kren kumne na ka bynta ki briew kiba don hangne, ba kin dup ngeit ba me la phai ïa nga. Ynda u la ong ïa kane, u la khot da ka sur bajam, Ko Lazarus, to mih noh. Uta uba ïap u la mih. Ïa ki kti bad ki kjat jong u la spaiñ da ki jaiñ, bad ïa ka khmat jong u la sop da ka jaiñ. U Jisu u la ong ha ki, Loit noh ïa u bad pyllait un leit. Namar kata, bun na ki Jiw kiba la wan bad ka Maria bad kiba la ïohi ïa kaba U Jisu u la leh, ki la ngeit ha u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ïaishah, wat la hapdeng u slap uba pynkhriat ïa ngi, uba pyntieng ïa ngi. Hynrei ngi kyrpad ïa phi sha ka jaka kaba phi don, te ngi sngewbha ai ka shkor ka jong phi. Pynleit jingmut lang ha ka jingpuson katto katne tylli ki mat ha kane ka sngi kaba khraw ka jong U Trai. Ki lyngdoh kiba don ryngkat bad ngi, ki nongmihkhmat jong ngi jong kane ka Mawkynrew constituency, ki nongïalam jong ka zone jong ngi ryngkat ka EC baroh kawei, ki nongïalam kiba ha khmat, naduh president, secretary bad ki EC member jong ki kynhun ki seng longkmie, longkpa bad ki samla jong baroh hynriew tylli ki parish kyrpang jong ka zone jong ngi, ki khynnah shakri duwan, ki choir, phi kiba la shah khot sngewbha sha kane ka lympung jong ka jingïakynduh lang jong ngi ki longkpa jong kane ka zone 5, jong kine ki hynriew tylli ki parish kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad kyrpang kyrpang eh na ka bynta jong phi kane ka parish Mawkynrew, ha ka jingïalam i Pada Parish Priest ryngkat bad ki lyngdoh kiba trei synrop bad phi, ryngkat ki sister kiba don ryngkat bad ngi, ki brother, bad baroh ki paid jong U Blei. Kaba nyngkong nga sa ban ai khublei ka sngi burom basuk bakmen ïa ki longkpa jong ngi ha ka jingïasaid jong u Joseph Bakhuid, kiba la buh ha ka jingïada jong u bad kiba la ïai pyntylun ïa ki kam ha ka jingïada jong u Joseph, uba long ruh u nongïada jong ka Balang Salonsa. Te ha kane ka sngi nga sngew ban khot ïa phi baroh. Hooid, ngi la ïabat ïa ki shatri la jong, hynrei to ngin ai ka kti kadiang kamon jong ngi da kaba ngi thap kti nyngkong shuwa na ka bynta jong ki longkpa ba ïeit jong ngi baroh. Ma ngi ki nongkyndong, ma ngi ki nongrep, i tip bha une u dei ka por ba slap. Te lada ka slap katba slap, lada ka lyiur katba lyiur, lada ka khriat katba khriat, ngam lah ban phet na bri ban ïehnoh ïa ka jingtrei jong nga. Nga hap ban bteng haduh ban da sep ka sngi. Kata ka dei ka mynsiem jong ngi ki nongrep. Te nga kyrmen ba ha kane khyndiat por ruh sngewbha ïaishah bad nga, katto katne tylli ki mat ngin ïa puson lang bad phi. Shuwa kata ngan ai phi iwei i khana iba rit bad iba phin ïa puson hi, lehse lada ka por kam shah ba ngin ïa puson ryngkat bad phi. Kawei ka khana ka long kumne. Kawei ka hep rit. Ha kawei ka sngi u kpa jong ka u la thied ïa kawei ka balloon. Kane ka balloon ka long kaba itynnad haduh katta katta. Haba kane ka khun jong u ka la dap da ka jingkmen, ka la, aïu, ka la lehkai, te ka la mareh shane shatai. Hynrei ha kata ka jinglehkai, kumba kla kumno re, te la dei ha uwei u nar uba nep, te kata ka balloon ka la pait ei. Da ka jingsngewsih, kata ka khun ka la ïam bad ka la leit sha u kpa la jong. Hadien u kpa u la peit, la isynei ïa kane ka khun, te u la pyrshang ban pynbha biang ïa kane ka balloon kaba la jot, kaba la pra. Hynrei um lah, te khatduh u leh kumno, u leit biang sha dukan, u thied biang da kaba thymmai, u ai biang ha ka khun, ka khun ka dap da ka jingkmen haduh katta katta. Kawei pat ka khana kaba rit, uwei na ki khun, hashwa ba u kpa jong u un ïap, namar ka ju jia ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki dong ki thaiñ jong ngi, shuwa ban ïap mano mano, khamtam kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, lah ban long i mei i pa, lah ban long ki hynmen para, barabor ki ju khot, baroh ngi leit shajan ban ïohsngew ïa kaei kaba u ne ka kin sa kren khatduh shuwa ba kin khlad. Ha kata ka jingleit jngoh, kata ka longïing kine ki khun kiba ïadon sawdong, te uwei na ki khun u la ïam kthang. Hooid, u kpa um pat dkut mynsiem, u la don ka jingpang kaba jur, kaba ym don jingkyrmen shuh. Te ha ka jingïam jong u u ong, ko pa, wat ïap seh, wat ïap, u ong. U ïam, u kang jam, u ong wat ïap, wat ïap. Kane ka dei ka jingsngew jong u ne jong ka, khamtam eh ha ka minit kaba khatduh jong ka jingim. Te nga sngew ban khot ïa phi ki longkpa ha kane ka por ba ngin ïa puson pat ha kawei ka bynta, kaba mynta ka sngi ïohsngew na ka jingpule, ar tylli ki jingpule khamtam, kaba nyngkong bad ka gospel kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingtep. Ma ngi baroh ngi tip. Lait sa tang katto katne, hynrei baroh ngi tip ïa u lum jingtep, shano ka jingtep. Bad ki longkpa barabor kiba ju ngat ban leh ïa kane ka kam, ban leit tih lum jingtep. Namar ngam pat da ïohsngew koit ba ki longkmie ki tih jingtep. Mo? Hynrei bunsien ki longkpa la pynshet ïa kane ka bynta ban leh. Te baroh na ngi, ynda la dei ka por ban tep, ngi leit sha u lum jingtep. Te ynda ngi la poi ha u lum jingtep, ngi la shu ïa peit. Don katto katne kiba shu ïa ïeng kai, don katto katne kiba peit, don katto katne kiba thew ba woh ïa ka synduk, nangta pynbeit bad kumta ter ter. Ka jingkylli ka long, phi leit peit aïu ha jingtep? Phi leit peit ïa kaei ha jingtep? Te bun ki jubab lehse phin sa ai. Hynrei nga ong ïa phi, ynda la poi ha jingtep, don aïu? Ym don jingim. Hato phi lah ban ïakren bad uto u briew ha synduk tok tok tied jingkhang? Ngam tharai phi lah ban tied jingkhang mo. Hato phin ong ani uto u maw ba style, ani khyndew ba itynnad? Ne don ba leit peit te ïa khyndew ruh ka long kumno? Ngam tip. Te ba ngam tharai ba ngi leit peit ïa ka khyndew. Hynrei ka jingmut jong ngi kawei haba ngi leit sha u lum jingtep ka long ba ngin leit buh ïa kato ka met ïap kaba ym don jingim. Nangta kaba ym nang ban kren, bad ngi la ñiew ïa kato ka met kum ka bym ler kam shuh. Na kata ka daw ngi ong, ih kan shong ha khyndew. Na jrong la tap ha da khyndew, bad la ai syndon sbak, da ka dewbilat ruh, la shna ruh, la pynitynnad bad kumta ter ter. Ym ju don uba leit sha lum jingtep ban leit peit, ani uto u briew lano un khie biang, lano un kren biang. Ym ju don koit. Dei na kane ka daw, kane ka jingpule mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi. U Esekiel u ïathuh ïa ki paid Israel, ma nga ma phi ruh ko hynmen ko para, man ka sngi ngi leit sha u lum jingtep. Man ka sngi ngi leit sha u lum jingtep, te ba ngim ju pyrkhat ïalade ngi leh aïu pat ha lum jingtep. Une u lum jingtep, hynmen para, um dei eh uba don hangtei ha lum, uba don hangtei shatei sha pynthor. Um dei eh u lum jingtep uba ngi ïohi, uba ngi shna. Kane ka long ka pharshi. U Blei u la khot lyngba ki prophet. U Blei u la khot lyngba ki nongïalam. Isaïah, Esekiel, u Jeremiah, ban khot ïa ki paid Israel ban wan phai noh sha U Blei. Jia aïu ïa ki paid Israel? Ki paid Israel ki dang don ha ka lhuh, ki dang don ha ka them wah, ki dang don ha ka wahduid, ki dang don ha pynthor. Ki ong, ani kane ka jingstai, kane ka jaka, ki soh kiba ibang itiang. Ani ka jingmuja, ka jingïabam, ka jingïadih, ka jingïatamasa, ka jingmuja, kata ka jingim kaba haduh katta katta. Uwei u prophet u la wan, uwei hadien uwei ki wan. Ki paid Israel kim treh ban phai, kim treh ban mih na kata ka jingsngewtynnat jong ki, namar ba ki la muja palat, khamtam eh ha kaba ki mane ïa ki blei thaw. Ngin ym lah ban jer kyrteng lut ïa kita ki blei thaw baroh kiba don. Kita ki blei thaw jong ki ki ïeit haduh katta katta. Na kata ka daw ki pyrkhat, lada ngi mih na kane ka jaka, lada ngi leit sha katai ka jaka, ka long kaba eh haduh katta katta. Bad ngin im kumno, ngin ïap kumno, ngin trei kumno, bad kumta ter ter ka jingmut jingpyrkhat ka jong u briew ka long. Dei na kata ka daw kim kwah ban mih na kane ka jaka kaba U Blei u khot ïa ki sha kata ka jaka kaba dap da ka jingkmen, kaba dap da ka jingaiei, bad kaba dap da ka jingsiewspah. Ki paid Israel ki long kiba eh dohnud haduh katta katta. Balei? Ki pyrkhat shadien. Ki pyrkhat shadien. Kata ka jingsngewkmen, kata ka jingsngewtynnat, kata ka jingmuja, bad baroh. Dei na kane ka daw kim treh ban ïaid shakhmat, ki sah noh hapdeng lynti. Hynrei ha kane ka sngi ïohsngew, u Esekiel u pynkynmaw na ka bynta jong ki. U Esekiel u pynkynmaw na ka bynta jong ki ba U Blei u wan ban ïalam ïa ki na kata ka lhuh kaba ma ki ki don. Kane ka lhuh jong ka jingtep. Kaei kaba ma ki ki leh kam wanrah ïa ka jingim na ka bynta jong ki. Kaei kaba ma ki ki mane kam wanrah ïa kaei kaei ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Dei na kata ka daw ki dang sahkut ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat bad kata ka jingangnud na ka bynta kaba shadien. Hynmen para, ma nga ma phi ruh ha kane ka sngi lehse, ha ka jingim jong nga jong phi ruh, U Blei u khot na ka bynta jong nga bad jong phi ban shim ïa kawei ka sienjam. Na kane ka jingtep kaba ma ngi ngi don, kaei ka jingtep, don aïu hangta? Kane ka jingtep jong ka jingsngew muja ïa ka jingim jong ngi. Ka jingsngew muja ha ki kam jong kane ka pyrthei. Ka jingsngew muja lehse ha kiba bun ki bynta kiba ma ngi ngi don, kiba ngi ïohi sawdong jong ngi. Ka lah ban long ka ïing ka sem, ka lah ban long ka bri ka bsa, ka lah ban long ka spah ka hajar bad kumta ter ter. Nga sngew ban ong kine ki dei ki jingtep. Kine ki dei kita ki tiar ki tar, kine ki jingdon jingem kiba don ha jingtep. Kim wanrah jingmyntoi haduh katta katta na bynta jong ngi. Ha ka jaka ba ma ki kin ai ka jingkmen, ki khlem ai jingkmen na bynta jong ngi. Dei na kata ka daw ngi hap ban shim ïa kawei ka bynta, ko hynmen ko para, ma ngi ki long kpa, ïa kata ka buit ka bor ka jong ngi ba ngin ïeng. Bad haba ngi ïeng, ngin sa ïohi jia aïu sha kawei ka jaka. Te na kata ka daw, na kata ka daw ngi la ïohsngew ha ka jingpule bad kumjuh ruh khamtam na kitab Genesis, na ka lynnong ba 12, U Blei u khot ïa u Abraham. Mih na kato ka ri jong phi. Leit sha kawei ka jaka ba ngan ai ïa phi. Mutdur ma phi kumno u Abraham un don ka jingsngew. Kan don ka jingsngew kaba haduh katta katta. Hynrei ïa nga ïa phi la khot ban long kum u Abraham. Ngim dei ban rit, ngim dei ban tieng, ngim dei ban syier haba ngi don bad U Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi baroh ki khun jong U Blei. Mynne nga ngeit ba hadien ba ngi ïohi ïa u lyoh ba dum ba la kah sawdong jong kane ka thaiñ Riwar, ba ngi ba i jong ngi, bun na ki briew ki ong, ngan leit ne ngan ym leit. Kata ka dei barabor ka shu long kum u briew. Te na kata ka daw, kum kine kim ju wanrah ei ei na ka bynta jong nga bad jong phi. Te lada kine kiba don ha jingtep kim ai jingmyntoi, nga hap ban shim ïa kawei ka lynti. Kata ka lynti ko hynmen ko para, sngew ban shim ïa ka lynti kaba U Jisu u ïaid mynta ka sngi. U Jisu u ïaid mynta ka sngi kum u briew, u ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingjynjar. Ngi la ïohsngew ba ha kaba nyngkong, haba ki ïathuh ïa U Jisu ba u Lasarus u pang, U Jisu u ong un ym ïap. Hynrei ka da poi U Jisu, hadien saw sngi pat, ngi ïohsngew u Lasarus u la ïap. Ki ong myntoi aïu ban leit biang. Myntoi aïu ban leit biang u briew uba la ïap. Long hi ban leit kren. Long hi ban leit ïakynduh ïa u. Long hi ban leit peit ïa u. La saw sngi. La saw sngi. Saw sngi phi la pyut hi, ngi tip ïa kata. Hooid, ha kane ka juk jong ngi mynta la don ki stad science bad kumta ter ter ki technology. Lehse da kiwei pat ki lad, lehse kan ym pyut lade kan ym sma. Hynrei nga ong ïa phi saw sngi, wat tang ar sngi ruh, khamtam sha jaka ba shit ngi tip ba ka met u briew ne ka met jong ki mrad kiba ïap mut ym long ei ei shuh. Ym long ei ei shuh. Hynrei U Jisu um dei kumba dei ma nga ma phi. Um long kumba long ma nga ma phi, hynmen para. Na ka daw U Jisu u khot ïa bynta jong phi bad jong nga mynta. Um dei kumba long ma nga ma phi. Lada dei ma nga, nga ong ngan ym leit. Ki don ki jingjia ki khep ki khep kiba long kumta. Teng teng haba peit ïa ka lynti ba jngai, nangta ka da poi sha kata ka lynti, bunsien nga nga ong em ngan ym leit. Hynrei U Jisu pat mynta ka sngi u pynkynmaw na bynta jong nga jong phi, ngi donkam ban leit. Ngi donkam ban shim ïa kane ka sienjam. Ngi donkam ban leit peit. Te na kata ka daw nga khot nga wer ïa phi ko hynmen ko para ki longpa ba don hangne, ngi hap ban shim ïa kane ka bynta. Mynnin phi la ïa don hangne baroh shi sngi kito ki delegate. Te nga kyrmen ba phin rah ïa kito ki khubor kiba bha, la shibit, la shai sha ki ïing ki sem jong phi, sha ki parish jong phi. Ba ngi hap ban ïeng na ka jaka shong jong ngi. Ba ngi hap ban leit ban peit. Bad ngin sakhi ïa kaei kaba ma ngi ngi la ïohi. Na kata ka daw, haba U Jisu u la leit, u la ïakynduh ïa ka Martha bad ka Maria. Ki la ïam sngewsih. Ki la ïam pangnud ba u para jong ki um don shuh. Um don shuh. Kane ka dei khubor kaba bha nga ong ïa phi, hynmen para. Ma ngi kiba don hangne kiba ïohsngew dei khubor. Wat ju artatien ban leh ïa kaei kaba U Blei u khot ïa ngi ban leh. Ngi tip ba u briew la ïap, ngi tip ba uto um don shuh, hynrei kaei pat kaba ai mynsiem ïa ka Martha bad ïa ka Maria, ka dei kata kaba tang shu ïohi ïa U Jisu, katno ka jingkmen ka jong ki. Nga dei u nongrah jingkmen, phi dei u nongrah jingkmen, ha ka ïing ba sngewsih, ha ki hynmen ki para kiba sngewsih, ha ka shnong ka thaw kaba sngewsih. Te kane ka dei ka kamram jong phi jong nga. Lada phi shim ïa kane ka bynta, nga ong ïa phi ko hynmen ko para, ngin sa lah ban leh ei ei. Hadien ba la poi hangta, ki la ïathuh ïa U Jisu, ki la pyni ïa ka jaka ba la tep ïa u, ïa u Lasarus. Nangta U Jisu u ong, "Plie ïa uto u maw. Weng ïa uto u maw." Peit. Weng ïa uto u maw. Plie ïa uto u maw ba la khang. Te ka long kaba eh kum ki briew ban shim ïa kane ka sienjam, ban sei ïa uto u maw. Namar balei? Namar balei? Namar ngi la tip ïa kaei kaban sa jia hapoh. Hynrei nga ong ïa phi ko hynmen ko para, haba U Jisu u ong leh, to ngin ngeit, to ngin skhem ka jingngeit. Jia aïu haba U Jisu u ong leh? Sa peit hi ha ka Baibl, don gospel. Haba ki ong ym don ei ban bsa ïa ki 5000 ngut, ki ong don tang kpu bad ka dohkha. Ong U Jisu, wanrah, jia aïu ïa kito ki briew? Jia aïu ïa kito ki briew? Haba ki dang don ha ka lieng, katba ki dang ïa kieng ban leit sha kawei pat ka jaka, ki synran ki ïohthiah ha ka lieng, U Jisu u don. Jia aïu ïa ki synran? Ka lyer, u slap, ki jingat phyllung, U Jisu u ong sangeh. Na kata ka daw, ma phi ma nga ko hynmen ko para, ngi dei ban leh da ka jingkmen bad ka jingngeit. Namar haba ngi leh da ka jingngeit bad ka jingkmen bad ka jingkyrmen, bunsien ka wanrah ka jingsiewspah na ka bynta jong phi bad jong nga, bad ka jingkmen ïa baroh. Hynrei lada ngi long kum u maw, lada ngi don ïa ka dohnud maw, nga ong ïa phi, kaei kaei ruh kan ym lah ban jia. Kaei kaei ruh kan ym lah ban jia ko hynmen ko para. Te na kata ka daw ngi hap ban shim ïa ka bynta jong ngi ban weng ïa uta u maw khang na ka jingim jong ngi, na ka dohnud jong ngi, na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngin hap ban pyrkhat thymmai. Ban pyrkhat thymmai. Ki long kpa, kito ki bym wan mynnin ka sngi, nga kyrpad ïa ki delegate sa ïathuh ïa phi ka story, namar nga sngewtynnat mynnin nga la shong ha ka session ba i Father Gerald i la ai, ka long kaba ïarap bad kaba dei dur bad kane ka jingpule mynta ka sngi ruh. Ban peit sa shisien, nga kum u long kpa, nga kum ka long kmie, nga kum u samla, kum ka samla, kum ki khun Khristan Katholik, nga dei ban leh aïu? Nga dei ban leh aïu? Hato nga dei ban khang sah ïa une u maw jong ka dohnud, jong ka jingeh dohnud jong nga, ne nga dei ban plie? Nga ong ïa phi, lada phi plie ïa kata ka dohnud maw jong phi, jia aïu? Peit, u Lasarus u khlem ïap. U Jisu u ong, ko Lasarus, to khie joit. Peit, lada ngi ngeit ïa kaei kaba U Jisu u hukum, ngi ïohi ba ka jingpynim, ka jingkmen na ka bynta kato ka ïing ba sngewsih jong ka Martha bad ka Maria. Dei na kane ka daw nga khot sa shisien ïa phi ki khun jong U Blei. U Blei u khot ïa phi ïa nga da ka kyrteng kaba sngewtynnat. Ha la la ki jong ki bynta, ha la la ki jong ki kyrteng, da ki spah tylli ki kyrteng ki ngi don hangne bad ha kane ka pyrthei, hynrei U Blei u tip da ki kyrteng. Dei na kata ka daw u Lasarus um dei re u briew ba ïap. Balei? U dei u briew ba im. Ïa u la pynim lyngba ka baptisma, kaba long ka jingpynim ka bymjukut. Wat la ha ka met u la ïap, hynrei ka mynsiem jong u ka dang im. Ka jingkylli na bynta jong phi bad jong nga ka long, hato ka mynsiem jong nga ka la ïap, ka met jong nga ka dang im? Kane ka dei ka jingkylli ngi hap ban pyrkhat, ban ïa puson lang ko hynmen ko para. Lada ka met jong nga ka dang im, ka mynsiem jong nga pat ka la ïap ne ka dang im? Lada ka dang im, to ngin ïaroh ïa U Blei. Balei? Ngi lah ban sngap ïa kaba u kren, ïa kaba u hikai. Ngi lah ban leh ïa kaei kaba u la bthah ïa ngi. Ngi lah ban rah ïa ka khubor kaba bha da ka jingim jong ngi. Na kane ka daw, kito kiba la leit ha lum jingtep jong u Lasarus, khlem artatien, ki rah ïa ka khubor pat ban leit ïathuh sha ka pyrthei, ban leit ïathuh sha ki marjan marpa, ban leit ïathuh sha ka ïing jong ki ba ha U Jisu don ka jingim. Lada ngi peit ha ka gospel, hynmen para, ngi la ngi pule bun na ki aïu kaba u Jisu u leh ki long barabor kiba wanrah ïa ka jingim. Kiba wanrah ïa ka jingim. Hynrei jia aïu pat ïa kawei ka bynta haba ngi peit ba u bymman u ïalam ïa u Jisu, u ïalam ïa ka pyrthei? Bun ki sahkut noh, bun ki jah noh, bun ki ïap noh. Kynmaw ba ka gospel ka dei ka gospel jong ka jingmihpat, kata ka dei kaba im junom. Na kane ka daw u Jisu u khot ïa u Lasarus ban pynkhie im biang ïa u na ka jingtep, na ka jingïap jong kata ka met jong u sha ka jingim bymjukut. U khot u wer ïa nga ïa phi ruh na kata ka jingïap jong ka jingim jong ka mynsiem sha ka jingpynthymmai kaba janai. Mynta u snem u dei u snem jong ki paid riewngeit. Ka diocese ka la bthah ïa ki kam bapher bapher ba ngin leh. Te nga ong ïa phi, wat nym leh da ka jingpynbor, leh da ka jingïeit. Kata ka dei ka kam ba ngi hap ban shakri ïa U Blei. Te ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba khraw, nga khot nga wer ïa phi. Ngi la don ha ka taïew kaba san, bad shim taïew ngi sa rung ka taïew kaba khuid. Nga ong ïa phi ba kine baroh, kine baroh kiba ngi leh, ym dei tang ka jingpyndep rukom, hynrei ki dei ba ngin leh barabor da ka dohnud kaba thrang bad kaba angnud ban ai ka burom sha U Blei. Te lada ngi long kita ki khun Khristan kiba ïaid ryngkat bad U Blei, kiba ïaid ryngkat bad U Jisu, kiba ïaid ryngkat bad u Joseph, ngi ki long kpa, lada ngi ïaid ryngkat bad ka Maria kaba dei ka kmie jong ka balang, ka kmie jong ngi baroh, nga ong ïa phi, u ksuid, u ksuid, 1000 tylli ki jingpynthame un sa ai na ka bynta jong phi bad jong nga. Phi ñiew hi. 1000 tylli ki jingpynshoi un sa ai na ka bynta jong phi jong nga. Lada phi don ha kawei ka liang jong u ksuid, ka jong ka mon jong phi. Hynrei lada ngi dei ki briew kiba la mihpat bad U Jisu bad u Lasarus, nga ong ïa phi, ki 1000 tylli ki jingpynshoi u bymman kin ym long ei ei ha khmat jong uta u Khristan, ha khmat jong uta u longkpa, ha khmat jong uta u ka longkmie, ha khmat jong uta ka ïing kiba ïeng ban sakhi ïa ka jingpynim jong U Blei. Lem da kumta, ngi ïohi ha kine ki por, bad ngi ïohi ha ki newspaper, ngi ïohi ruh, ngi ruh na ka por sha ka por ngi la ïashong ha ki meeting jong ngi, bun kine ki jingeh ki wan. Balei? Te kane ka daw nga ong ïa phi ba bun na ngi ngi ong ngin leh kumno. Peit, bunsien ngi ong ngin leh kumno. Kata ka jingkylli. Ha ka jaka ba kylli nga dei ban leh aïu, ngi kylli ngi ong ngin leh kumno. Bun ngim tip ruh. Bun ngim tip. Na kane ka daw teng teng ngi hap ban tip. Mo ngi hap ban tip kaei kaba ma ngi ngi hap ban leh. Kum u briew, kum u khun Khristan, kum ki nongtrei ha ka balang, kum ki paid jong U Blei, ki nongshong shnong ka shnong ka thaw, ngi hap ban leh aïu? Ngi ïohi kine ki sngi ki thma kylleng kylleng ha kane ka ri jong ngi ruh. Nga ong ïa ki briew, hooid u kpa bakhuid u ong ïa ngi ban duwai na kata ka jingsuk ka pyrthei. Nga ong peit kein kylleng kylleng, peit sha ïing sha sem jong ngi, peit sha shnong sha thaw jong ngi, peit kine ki area jong ngi. Jia aïu? Hato katba ngi leit ngi dap da ka jingphuh samrkhie, da ka jingkmen, da ka jingsuk? Ne ngi dap da ka jingïashun, ka jingïapra, ka jingïakynah kaba shyrkhei shyrkhei? Na kata ka daw ngi hap ban peit kein, nga dei ban leh aïu? Nga dei ban leh aïu? Te na kata ka daw u Jisu u tyrwa na ka bynta jong phi jong nga mynta ka sngi. Kaei u tyrwa, hynmen para? Kaei u tyrwa? Sngap bha. U tyrwa ïa kane. Lada ngi dei ki nongbud u Jisu, u tyrwa ïa ngi ïa kata ka jingpynim kaba nyngkong. Nga long kpu jong ka jingim. Uta ba bam, uta ba dih ïa une u kpu un ïoh ka jingim bymjukut. Ïoannis ka lynnong 6. U Jisu u long ka jingim. Hato haba ngi pdiang ïa u Jisu, u ai ka jingim na ka bynta jong ngi? U ai ka jingim ïa ka mynsiem jong ngi? Hato ngi heh ngi san ha ka jingngeit jong ngi? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli. U Jisu u ai aïu na ngi? U ai ka jingpyllaitluid. U ai ka jingpyllaitluid. U Lasarus, la teh ïa u, ngi ïohsngew u la mih na ka jingtep namar ba ka dei ka dustur jong ki. Mo, Nga la ïohi sha Dkhar, sha Dkhar ki shu kyllaiñ da ka jaiñ, kumto. Thang, kumto. Ym dei kumba leh ma ngi Khasi. Ngi da shna synduk, ngi da leh bha leh style ïa ka met ïap. Sha Dkhar shawei ba nga la ïohi. Ngam tip re sha ki katto katne ki jaka hynrei bun na ki ki shu kyllaiñ. Mo da ka jaiñ kumto, da ka jaiñ, aïu. Kano kano ka jaiñ lah ban long. Te nangta ki tep kumto. Bun ki bynta khamtam kiwei ki, aïu, ruh ki thang. Mo, te kumta. Hynrei na ka bynta jong ngi ki Khasi, da thang makna ruh ngi ai ka synduk ba rem bha. Dem dei? Ha? Kaba rem duh ngi ai ban thang. Ïa kaba tad duh te ngi tep. Namar ngi tip kan kham neh slem. Te u Jisu u ai ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid. Kato ka riewkynthei, mynnin kito ki briew ki la leh noh bun kim don. Ka dei ka, ka don ka story na ka Baibl kaba ki la act ha ka skit kaba itynnad. Haba ba ka la ïaid ha kata ka jingim jong ka, la shah teh ha u bymman. Ki kwah ban len thymmai ba pynïap ïa kato ka riewkynthei, ki leit sha u Jisu. Haba ki leit sha u Jisu, u Jisu u ong, uto bym don pop, uto un dei uba nyngkong ban kawang ïa u maw. Ynda ki la leit noh, ki la kren bad u Jisu, te u Jisu u ong, ym don mano mano pynrem ïa phi, te nga ruh nga khlem pynrem ïa phi. Na kane ka daw nga ong ïa phi, u Jisu u ai ïa ka jingpynlaitluid, um ju pynrem. Hynrei u ksuid kynmaw un sa pynrem. Un ong me uba kumta, me uba kumne, me uba kumtai. Baroh khoit un sa ai kum kine ki jinglong. Na kane ka daw u Jisu u ai ka jingpynlaitluid ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, bad ha ka jingim jong ngi. U Jisu u ai ïa ngi ïa kata ka jingkmen. Ka Martha bad ka Maria, kito ki marjan marpa, ki bahaïing bahasem, ma ngi ruh baroh ngi tip ïa kata, haba don ka jingjia khamtam ka jingïap, ngi sngewsih. Mo, teng teng don kiba ka khep, ka khep, kiba teng teng la poi ïalade, ki poi sha hospital. Haduh katta, bad ki bnai hapoh ICU, nga la ïohi da la ki jong ki khmat. Ka jingsngewsih kaba la haduh katta katta, ko hynmen ko para, kim lah shuh ban pdiang. Kim lah shuh ban pdiang. Hooid, ha ka sngi ba tep lei lei te ym lah ruh shuh ban ong, bad hadien kata ruh ki dang don ka jingsngewsih. Ka Martha bad ka Maria ki dap da ka jingkmen. U Jisu u ong, ym dei ba nga long ka jingmihpat hadien kata, hynrei u ong nga long ka jingmihpat hadien ba ki la ïohi ïa u Lasarus u la mihpat. Na kane ka daw nga ong ïa phi, u Jisu un rah ïa ka jingkmen. Te phi baroh, ma ngi baroh, bad ma nga ruh ba kren, haba ngi don ïa u Jisu, kat shaba ngi leit, ngi rah barabor ïa ka jingkmen, hynmen para. U khun Khristan Katholik u dei ban phuh samrkhie barabor. Lada u khun Khristan Katholik u leit da ka jingdom ka jingbitar, u ïaid da ka jingsngewsih, nga mut ban ong ba ngi hap ban pynkylla noh ïa kata ka jingim jong ngi. Haba u don ïa u Jisu, i don ïa ka jingkyrmen. I don ïa u Jisu, i don ïa ka jingkmen. I don ïa u Jisu, i don ka jingpynlaitluid. I don ïa u Jisu, i don ïa ka jingim. Haba ngi don ïa u Jisu, hynmen para, ngin ym tieng. Ngin ym tieng. Baroh nga ngeit ba bun na ngi kiba shong hangne ngi tieng ïa ki nongïap. Tieng duh ïa ki nongïap. Ïa u ksuid bun ruh kiba tieng. Ha? Bun ruh ki don kibym tieng. Hynrei ïa kiba ïap, nga ong ïa phi, bun bun kiba tieng. Wat kiba tieng ïa u lum jingtep ruh. Nai ong re ïa ka met ïap. Tang ïa u lum jingtep, kata kim nud re ban ïaid ha lum jingtep ruh. Peit. Kane ko hynmen ko para, haba ma ngi ngim don ïa u Jisu, ngi dap da ka jingsyier ha ka met, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat. Haba ngi don ïa u Jisu, ngi dap barabor da ka jingshlur. Da ka jingshlur. Nga sngewkmen ban ïohi mynnin ki longpa, mynta la ïaroh ïa ki mynnin ruh, nga ïaroh mynta ruh. Namar ba ha kine ki khyndiat snem la don bad ki, nga ïohi la don ka jingkiew. Ka jingkiew ha ki entertainment bapher bapher. Peit. Mynshuwa ki lehraiñ, da ong leit uto uto. Te mynta ki la ïa mih. Kane ka dei ka step kaba nyngkong kaba ki la shim. Te na ka bynta jong phi jong nga ruh, hynmen para, haba ngi don bad Jisu, ngin ym lehraiñ ïano ïano ruh. Ngin ym lehraiñ, te ngin ym don kano kano ka jingsyier. Ngi kloi ban leh. Ngi kloi ban leh. E kynmaw ïa phi, ym dei ba nga sarong. Dang long bordar, nga leit rung hapoh Arunachal. Nga ban trei ha Arunachal. Arunachal, kynmaw ba ka diocese ka plie ha kajuh ka por ba plie ïa ka Nongstoiñ bad ka Jowai. Shuwa kata ym don mano ban rung ha Arunachal Pradesh. Ym shah re. Ym shah re, haduh katta katta ka dei ka jingeh. Ym shah re ka Balang Katholik. Te kum u brother nga la leit, lai sien nga shah return napoh Arunachal. Shah beh. Ha kaba nyngkong, kawei ka jingeh long ba ym nang ka ktien ban kren. Ym nang Hindi ha kato ka por. Nil, zero phi ban ong ka ktien Hindi. Ngam nang ban kren. Te ïakren kumno, ïa long kum u maw bad u dieng te phi mo. Kren kumno. Shu ak. Lait nangta te la leh aïu shuh. Ha la shah beh bad ym rung. Return biang. Leit ïakren bad ki lyngdoh kiba brei ban rung shapoh. Leit biang, reject biang. Te ka pla la don ha kali la hap ban sei, nangta hap ban rah biang sha ïing. Nangta ki ong ïa nga phin leh kumno. Nga ong ngan leit beit shakhmat. Ngan leit beit shakhmat. Jia katba jia nga ngan rung beit shapoh shnong jong ki sha state Arunachal. Nga la leit biang ka sien ba lai, ki la reject biang. Te baroh hadien kata la leh ki formality ruh dang shah beh. Ym lei lei. Te ngi hap ban wad noh da ki trick ke. Hap leh noh da ki trick ke. Hadien kata nga rung, nga shong shisnem hapoh Arunachal, ym don ba tip ba nga la don hapoh. Nangta nga sdang ban leit ïalap kylleng kylleng. Leit sha ki shnong. Hangta ki pynbna ba uta u brother u leit ïalap kylleng kylleng. Ki khlem teh re ïa nga. Lai sien la reject ïa nga. Haba saw sien mo long ba ïarap u Petrus te hap rung na jingkhang ïit. Poi beit sha Arunachal. Nga ong ïa phi, lada ngam don bad u Jisu, lada nga leit marwei, ngan ym ïohi ïa kato ka state. Ngan ym lah ban trei hangtei. Dei na kane ka daw ba nga don bad u Jisu, ngam tieng, kam lei lei ki la byrngem ïa nga ban set patok. Kam khuslai nga ong. Shano patok jong phi nga. Te ki byrngem ïa nga ban bom. Ym lei lei ngan shah. Bun kiei kiei ki la ai warning na ka bynta jong nga. Hynrei nga ong ngan leit na ka bynta jong u Jisu. Te na ka daw nga ong ïa phi, haba phi don bad u Jisu, ngin ym don jingtieng, ko hynmen ko para. Te long kpa ba ïeit, bad phi ki longkmie bad baroh kiba don hangne kiba ïohsngew ïa kane ka sur jong nga. Nga sngew ban tyrwa ha phi ïa kane ka phang mynta, shuwa ba ngan pynkut noh da kaba ong, to katba lah ngin jan sha u Jisu, ngin shim ïa ka lad ka lynti ban poi bad u Jisu. U Jisu u kloi ban wan sha ngi man ka por. U khot ïa ngi man ka por. Ka kitab Jingpynpaw ruh ka ïathuh ïa ngi ka lynnong ba 3:20 ong, nga ïeng ha jingkhang jong phi, nga tied jingkhang man ka por. Katno ngut, katno ngut tylli ki longïing kiban ïohsngew ïa kata. U Jisu u khot na ka bynta jong nga bad jong phi. U khot na ka bynta jong nga jong phi, ko hynmen ko para. U kwah ban ïalam ïa ngi sha ka lynti kaba bha. Te na kata ka daw nga khot nga wer ïa phi mynta ka sngi. Lada phi khot ïa u Jisu ha ïing jong phi, don ka jingsuk. Lada phi khot ïa u Jisu, don ka jingkmen. Lada phi khot ïa u Jisu, don ka jingkyrmen. Lada phi khot ïa u Jisu, don ka jingpynim. Lada phi khot ïa u Jisu, don ka jingsiewspah. Te phi jied hi ma phi, phin jied ïa u Jisu ne phin jied ïa ka jingtep kaba dei, kaba ïeng ha ka jaka jong u bymman. Kaba nga ong, ïeng ha jaka jong u bymman. Te phi jied ma phi bad shim ïa kane ka bynta kaba kongsan. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi ruh, ki hynmen ki para khamtam ki longkpa kiba la don mynta ka sngi. To ngi long kita ki atiar jong u Jisu. Ngi long ki atiar jong u Jisu da ka jingim kaba bha jong ngi, kaba ka gospel ka tyrwa na ka bynta jong ngi mynta ka sngi, ba ngin rah, ngin ïeng, ngin khie, bad ngi ai ki jingim ïa kiwei pat. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh. Khamtam eh ïa kane ka parish ba ïeit jong ngi, ïa ki longkpa jong ngi baroh. Ngi shim bynta ha ka jinglehniam da ka jingkyrmen, bad khamtam eh da ka jingkmen ba U Jisu un ai ïa ngi ïa kaba ngi angnud. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. 360. 360. ko para, nga kon wer ïa phi kane ka por, ngi pynsngew ka jingangnud jong ka balang salonsar, ka jingangnud jong ki paid jong U Blei bad kyrpang jong ngi ki long pa kiba ïalum lang ha kane ka sngi, ïa bynta ki ïing ki sem jong ngi bad na ka bynta jong ngi hi iwei pa iwei. Ka jubab jong ngi kan long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, ki bishop, ki lyngdoh bad baroh ki nongïalam balang, ba kin shah ïalam da ka jingngeit bad ka jingïeit bad ban btin lynti ïa ki paid riewngeit ha ka lynti kaba dei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki nongïalam ki ri ka pyrthei, ba kin shah ïalam ban shakri da ka hok ban wanrah ka jingsuk bad ka hok na ka bynta kiba shah ban beiñ bad kiba duk ba kyrduh, khamtam ha ki ri kiba don hapdeng ka thma. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ki long kpa baroh jong kane ka sun kaba san ka jong ngi, kiba don hangne bad ki bym lah ban ïadon ryngkat bad ngi na kino kino ki daw, ba U Blei un ai mad ïa ki ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong u, khamtam ïa kito kiba pang, ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit, bad kiba shem jingeh kiba pher bapher. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki long kpa jong ka Zone 5 jong ngi kiba la khlad noh na kane ka pyrthei, ba U Blei Trai Kynrad un ai ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kito kiba shah teh mraw ha ki jingkyrni bapher bapher bad ka jingshah teh ba laiphew jait, ba kin ïoh mad ïa ka jingkhot jong U Blei bad ka jinglaitluid kaba pura sha ka jingim kaba thymmai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki paid riewngeit, ki nongïalam ka balang, ki phadar, ki sister ka parish Mawkynrew, kiba la pyntrei shitom ban pynlong ïa kane ka sngi kaba phuh kaba phieng, ba kin nang ïai dap barabor da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngi duwai ruh na bynta baroh ki nongleh bha kiba la don bynta ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop bad kaba khraw, ba ma ki ruh kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jingïathait jong i Kong Jelina Nongrum. Ngi duwai na bynta i Balarihun Nongrum ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei, khamtam eh na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, kyrpang na bynta jong ngi baroh, kumba kane ka sngi da ka jingaiei jong U Blei ngi lah ban pyndep ban pyndon burom ïa u ha ki kam babha. Ngi kyrpad ïa u ba un nang kyrshan ïa ngi, khamtam ha ka nuksa babha jong u Joseph Bakhuid, ba ngin lah ban bud ha ka jingim man ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingtyrwa, shim ka nombar jingrwai 370. 370. Shim ka number 364. 364. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ngin ïa duwai. To sngap ïa ngi ko Blei badonbor baroh, bad to ai ba ki shakri jong me, ha kiba me la pynsiap ïa ki jinghikai jong ka jingngeit Khristan, kin ïoh jingpynkhuid da ka jingtrei kam jong kane ka jingkñia, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, U Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ma u kum u briew ba shisha u la ïam na ka bynta u Lazarus paralok jong u, bad kum U Blei bymjukut u la pynmihpat ïa u na ka jingtem. U isynei ïa ka jaitbynriew bad u ïalam ïa ngi da ka jingmaïa ba kyntang sha ka jingthymmai ka jingim. Lyngba jong u ka kynhun ki angel ka mane ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me junom. Ngi kyrpad ïa me to ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh lang bad ka jong ki ha kawei ka sur jong ka jingïaroh ba kmen katba ngi pynbna. khamtam kyrmen ka para, te ngin pynleit jingmut sha bynta ha kane ka jingkñia kaba khuid ba kyntang. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la kamon sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u, u la ai ïa ki synran u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai ïa ka la ki synran u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ngi ka bit pynïeng khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiban ïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad pynjanai ïa ka ka jingïeit ryngkat bad u Ïoh Khatsaw Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh Bernard Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa i shakri jong me i Jelina Nongrung, iba la khlad noh na kane ka pyrthei. To ai ba ma i ba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, in long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ba ngin ïoh ka jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad da ka jingsbun jong me to ai ka ka jingsuk ban ïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngi ai khublei da ba ngi ïanguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga ka sa thiah hi. Kyrpad ki volunteers ki ïalam ïa ki phadar jong ngi sha ki jaka ba ki don ki paid jong U Blei. Ka Communion, shim ka number jingrwai 206. 206. Tang ki Khristan Katholik kiba la pynkhreh ïa lade, kiba la pynbit pynbiang ha ka jingim mynsiem, ki lah ban pdiang ïa ka Ïukharist Bakhuid. Kiwei pat ki para bangeit na kiwei pat ki kynhun kin shu duwai ha la ka mynsiem bad U Trai Jisu jong ka Ïukharist un sa kyrkhu ïa phi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ka dei hok ïa ngi ba ngin ong ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ko Jisu ba ïeit, katno me la ïeit ïa ngi. Me la ïeit ïa ngi da kaba me la bsa ïa ngi da la ka jong ka met, da la ka jong ka snam. Ka jingïeit jong me ka la long kum ka wahduid ka bym jur ngat. Ba ka jingïeit jong me ka la long kum u slap ba la pynhap ha ki khyndew rkhiang da kata ka jingai um jong me. Ngi sngewnguh ïa me namar ka jingïeit kaba me la ai ei halor jong ngi iwei pa iwei. Hooid, me la bsa ïa ki 5000 ngut hapoh ri kynjah da u kpu bad da ka dohkha. Hynrei ha kane ka khyllipmat me la bsa ïa ngi da la ka jong ka met bad da la ka jong ka snam. Dei na ka daw ba me la ïeit ïa ngi. Dei na ka daw ba me la isynei ïa ngi. Dei na ka daw ba me kwah ban ai jingim ïa ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki briew kiba dap da ka jingduna. Ngi long ki briew kiba dap da ka jingbakla. Ngi long ki briew kiba dap da ka jingklet bieit ïa ka jingïeit jong me. Hynrei ka jingïeit jong me ka ïai pynkynmaw ïa ngi man ka por ba ngi bam ïa ka met jong me bad haba ngi dih ïa ka snam jong me. Me la ïeit ïa ngi shuwa ba men ai ïa ngi ïa la ka jong ka met. Me la sait shuwa ïa ngi da ka snam jong me, khnang ba ka pop kaba don ha ka jingim jong ngi kan sa khuid. Me la leh ïa kine kiei kiei baroh dei na ka daw ba me la ïeit ïa ngi. Me la ïai pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por lent kaba mynta, ha ki hynriew taïew kiba ma ngi ïaid lynti. Me la pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingïeit kaba me la ai halor jong ngi. Ba kata ka jingïeit ka long ba me la aiti lade na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Me la ïeit ïa ngi, ba ka jingïeit jong me, kaba me la ïeit ïa ngi, me khlem thew ïa lade, me la aiti, me la klet ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Bad kine kiei kiei baroh ka dei namar ba me la ïeit ïa ngi. Te na ka bynta kine kiei kiei ngin ïa ong lang baroh. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ngi kyrpad ko Blei Mbor baroh, ban ñiew ïa ngi barabor hapdeng ki dkhot jong uta, ba ïa ka met bad ka snam jong u ngin ïa bam ïa sim. Uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Te shuwa ban ai ka jingkyrkhu pynwai, nga sa ban ai ka jingkhublei ïa phi baroh khlem da ñiew kyrteng, naduh ki nongïalam jong ngi jong ka zone, president bad secretary, nangta ki EC member baroh, kyrpang ki lyngdoh jong ngi kiba la don ryngkat bad ngi kane ka sngi, ngam jer kyrteng ïa shuh ïa ki, ki sister, ki brother, bad khamtam ki choir. Kyrpang kyrpang ïa ki nongïalam, ki nongmihkhmat jong ngi kiba don ryngkat ha kane ka sngi, MLA, MDC, ryngkat ki invitees baroh. Bad kane ka sngi ka la ïa beit ryntih da ka jingaiei ka jong U Blei. Te nga kyrpad ïa phi ruh shibit nohphai sngi ba ngin ïa shah shitom ïa wan biang. Bad khamtam shi mynta ki don ruh ki variety show shibit, nangta ki don ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki longkpa. Te kane ka por la dep ka jingkyrkhu, ngi ki lyngdoh ngin ïa hiar lang ryngkat kine kiba la khot shah khot sngewbha shatei shapoh na bynta ka jingshonduh. Hadien kata ka don ka program ba lyngkot na i secretary. Pyndem ïa la ka jong ki khlieh bad pdiang ka jingkyrkhu jong U Blei. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyrkhu ko Trai ïa ki kpa jong me, kiba thrang ïa ka jingaiei jong ka jingisynei jong me. Bad to ai ba ïa kata kaba ki angnud da ka jingpynsat mynsiem jong me, kin ïoh pdiang ruh ïa ka jingsbun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. Khe leit suk, ka Mass ka la wai. Ai nguh nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ai kane ka suiñ bneng mynta kaba la rang ba ngi la lah ban ïashong shiphang. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ban ïa ap shiphang ïa ki jingmyntoi burom kiba lyngkot. Sngewbha ïa thap kti baroh khoit. Te sngewbha thap kti na ka bynta. Khublei shibun Father. Te nga khot biang ïa i Father SD jong i ba ma i in pynkup burom ïa ki sister, nga kyrpad ki sister, ïa ki sister kiba dei napoh jong ka Parish Sohryngkham, i Superior, lane lada ym don Superior mano mano ba wan mihkhmat na ki sister ba dei napoh Sohryngkham. Sngewbha ban wan shane shakhmat ki sister kiba dei napoh jong sha Parish, bad ki sister kiba dei jong ka Mawkynrew Parish, bad kumjuh ruh sister napoh Holy Cross Jata, sister napoh jong sha Parish, ki sngewbha ban wan hangne. Tang ki Superior, lada ym don Superior mano mano sister ruh ki lah ban wan. Nga kyrpad ruh ha kane ka por i Sordar Shnong lada i don hangne, ba ki sngewbha ba in wan, Sordar Shnong jong ka Mawkynrew. Sister, tharai don lut ba la wan lut. Jong sha, jong ka Smit Parish don em ba wan? Te kyrpad ba kin wan napoh Smit Parish ruh. Laitkor, don em Laitkor Parish? To khublei shibun, ngi la poi sha kaba kut jong kane ka jingleh burom ka jong ngi, bad lada dang don kibym pat leh, ngin sa leh biang ha shibit ha ka por mynsngi. Khublei shibun. To khublei shibun ïa i Babu, General Secretary jong ka Zone, na ka bynta ka jingpynkup burom ka jong phi. Nga khot ïa i President jong ka Parish Mawkynrew ba in sngewbha ban wan shakhmat na ka bynta katto katne ka jingleh burom na ka liang jong ka Parish. Khublei shibun na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang ïa ki para rangbah bad kumjuh ïa baroh ki para bangeit kiba don bynta na ka bynta kane ka sngi kaba khraw. Te kane ka dei ka jingleh burom ïa ki nongtrei ki jong ngi jong kane ka seng rangbah kiba la don ka bynta kaba khraw ban pynïaid beit pynïaid ryntih bad ki long ruh kiba don bok haduh katta katta ha kaba ngi dei ki nongkitkam kiba thymmai mar ïa bat ïa kane ka kam kum u nongtrei ba thymmai. Te ngi la ïoh ïa kane ka jingïaseng. Te khublei shibun, kane baroh ka dei ka jingpynïaid kaba stad jong i Parish Priest jong ngi, ïa kaba ma i nyngkong i la aiti na ka bynta kane ka kam ba ngin ïoh ban pynïaid, ma i ba long u nongïalam lynti uba ha khmat tam. Te khlem da pynslem, nga pynbna ïa kane ba ngi don na ka bynta kine ki nongkitkam ki jong ngi. Hangne nga khot Te ngi don hangne ïa i President jong ka Zone 5 jong ngi, i Bah Elias Kharbihkhiew. Te nga kyrpad ïa i President ba don burom jong ngi ba in wan khnang ba ngin ïoh ban leh burom na ka bynta kane ka sngi kaba khraw ba dei ma i ba la pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka program. Nga khot ruh ïa i General Secretary jong ngi. Nga khot ruh kyrpang ïa i Spiritual Director jong ngi. Nga khot ruh ïa i Parish Priest jong ngi ha kaban ïarap ban pynsam ïa kine ki jingleh sngewbha ki jong ngi. Te nyngkong nga khot na ka bynta i President jong ngi. Khublei shibun na ka bynta. Ka bynta kaba ar nga khot ruh ïa i Spiritual Director jong ngi ba in leh burom na ka bynta i President, i Secretary jong ngi. Nga khot ïa i Babu Crescent ba in shim na ka bynta kane ka jingleh burom ka jong ngi. Nga khot ïa i Babu Daniel, ïa i Babu Forrest, Babu Ringswell, kine ki dei ki katkis na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang ka jong ngi. Sngewbha nga kyrpad ba phin sngewbha ban wan shakhmat. Te kumjuh nga khot ruh na ka bynta i Vice President jong ngi Babu Donbok Lenshing, General Secretary jong ngi Babu Jadon Lyngdoh, Assistant General Secretary jong ngi Babu Alfred Mynsong, Secretary PPC Babu Pynbiang Ksiar, Finance Secretary Babu Folding Star Wanroy, Assistant Secretary Babu Ribor Rynjah, Babu Forrest, Babu Ringswell, ïa Sport Secretary Seilung Mukhim, Assistant Sport Secretary Tobias Bina, Pastoral Secretary Bah Nosten Marbok, Assistant Pastoral Secretary Devil Star Wankhar, Assistant Publicity Secretary Ris Bankot Nongrum, Cultural Secretary Henrik Shiar, Assistant Cultural Secretary Noren Suting, Sports Secretary Ivan Rani, Storekeeper Ivan Rani, Storekeeper Ivan Rani, Sound System Babu Pasbon, Bah Pasbon, bad i Chet Shaibin. Chet Shaibin. Ngi ainguh lang ïa U Blei ha kane ka nohphai sngi kaba mynta ba u la don lang don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha ha kane ka nohphai sngi ïa i Bah Vincent Pala, iba dei i President jong ka Shillong Catholic Association, bad i dei ruh i MP barim ka jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa i Vice President jong ka Shillong Catholic Association, i Bah Barnabas Nongbah. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa i Bah Hilar Warbah. ngi pdiang sngewbha ruh ïa i Bah Victor Suja, bad ngi pdiang sngewbha ruh ha kane ka por ïa i Bah Roming Wankhar. Te ngam slem shuh nga khot ïa i SD jong ngi, i Father Parish Priest jong ka Mawryngkneng Parish, i Father Prior Khongsit, ba in pynkup burom ïa kine ki rangbah. Ha kane ka por nga khot nyngkong eh ïa i Bah Vincent Pala ban sngewbha ban wan sha khmat. Sngewbha ban ïa thap kti. Nga khot ruh ïa i Bah Barnabas Nongbah. I Bah Hilarius Warbah. I Bah Victor Suja. Bad ïa i Bah Roming Wankhar. Ngi khot ruh ïa i Father Anthony ba sngewbha ba in wan sha khmat. Haduh jingkyrmen haba ngi la ïohi ïa ka jingdon jong u slap haduh mynstep. Hynrei ngi tip pat ba U Blei um ju ïehnoh na ka bynta jong ngi. Bad kumba ngi la angnud, kumba ngi la duwai, ngi la thrang, te ka la urlong. Te na kata ka daw ngi sngew ban ai ka jingïaroh ïa U Blei ba u la pynïaid beit ïa ki kam jong ngi naduh kaba sdang bad haduh mynta ka sngi, bad kyrmen ïa ki sngi ki ban wan un ïai don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por. Ka jingkhublei ka leit sha ki riew rangbah jong ngi kiba la don bynta ha kane ka nohphai sngi. Kyrpang ïa i Ma Vincent iba la pyllait por ryngkat ki paralok khlem da jer kyrteng lut ïa phi. Ba ka jingdon ryngkat jong phi ka la nang ai mynsiem bad ka la pynshngaiñ, ka la pynheh mynsiem ïa ngi. Bad kyrpang eh ka kyntien ba phi la ai, nga sngew ka long sha kaba ngi donkam haduh katta katta ban nang shim, ban nang puson, bad kumjuh ruh ban nang pyntreikam na ka bynta ka jingim jong ngi. Ka jingkhublei ïa baroh ki nongkitkam jong ka zone, ki EC member baroh kiba la trei shitom, bad kyrpang eh kiba la shim ïa ka bynta ka jong ki ban pynurlong ïa kane ka sngi, bad khamtam eh ïa ki program baroh dei lyngba jong phi. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i Father John ryngkat ki Father kiba trei ryngkat hangne na ka bynta ka jingkylluid mynsiem jong phi ban pdiang ïa kane ka annual meet jong ki longkpa. Namar ba kiwei ki parish, kyrpang eh ka parish Laitkor, ki la bun palat ki program kiba khlem kut, te na kata ka daw ngi kum ki longkpa ngi long ngin kynriah noh sha kawei ka parish. Te da ka jingkylluid mynsiem i Father i la pdiang, te kata ka daw ka la urlong ha kane ka parish Mawkynrew ryngkat bad phi, ki paid ki jong U Blei kiba la ïatrei ryngkat ryngkat bad i Father bad ki nongtrei balang hi baroh kawei. Ka jingkhublei ïa baroh khlem da ñiew kyrteng kiba la shah khot sngewbha, bad kyrpang eh ka jingkhublei ïa kito ki khynnah skul jong ngi kiba la wan shakhmat, kiba la rah ïa ka nam jong ka jingjop, bad kiba la long ka burom ïa ka ïing jong phi, bad ka jingsngewsarong ruh ïa ka zone jong ngi bad ïa ka parish kaba ma phi phi don. Te ha kane ka por, khlem da pynjrong ïa ka jingkren jong nga, nga ruh ngan buh ha khmat jong phi katto katne tylli ki mat shuwa ba phi phin ïaleit na kane ka jaka. Kum ka ïing ka sem, kum ki long kpa, kum ki khun samla, ki long kmie. Baroh na ngi, ma nga ruh ba kren hangne, nga don ka bynta ban leh na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Te lada ma phi bad ma nga ngi ïasnoh kti lang ban leh ïa kano kano ka bynta kaba la pynshet ha ngi, ka lah ban long ha ka balang, ka lah ban long ha ka imlang ka sahlang, ka lah ban long ha kano kano ka bynta. Nga ngeit ba ki kam kiba khraw kin sa jia bad kin sa urlong. Te kumba ngi la ïaid ha kane ka juk, ha kaba ka jingnang jingstad ka dei kawei, te nga sngew ban kyrpad na ka bynta ki longïing ki longsem jong ngi. Kumba ngi la ïohi, hooid, ngim kwah ban ïathuh shibun ki report. Haba peit khamtam eh ha ka jingnang ka jingstad, bun bun na ki khun jong ngi, bun na ki longïing ki longsem jong ngi, ngi don ïa ka jingeh ha kawei ka bynta. Hynrei nga ong ïa phi, lada phi shim ïa ka mynsiem ïatreilang kum ka ïing ka sem, yn ym don kita ki jingeh. Ngi lah ban phah ïa ki khun jong ngi sha ki skul bad ki college, namar ma ki ki dei kita ki nongsaiñdur, bad dei ma ki kita ki ban ïalam ïa ngi pat ha ka pateng ka ban sa wan. Lada ma phi phim shim ka jingkitkhlieh, yn ym don mano mano ban ïalam hadien kane. Te ka balang, ka shnong ka thaw, ka ri jong ngi, ka dawa bad ka donkam kyrkieh kyrkieh eh ïa ki nongïalam ki ban ïa don ïa ka mynsiem ban trei naduh ka mynsiem ka dohnud na ka bynta ka jingbha jong kiba bun ki balang. Te kane ka dei kawei kaba nga don ha ka dohnud ban pynpaw sha phi ki paid jong U Blei, sha phi kiba ïadon lang ha kane ka jaka. Kaba ar pat nga kwah ba ngi kwah ban ïoh ïa ki nongïalam kum ki nongtrei ha ka balang, ki lyngdoh ki riewniam. Hynrei bun na ki longïing jong ngi, bun na ki shnong jong ngi, bun na ki parish jong ngi ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep, ki bym pat ïohsngew ïa kata ka sur ban ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei. Te nga sngew ban ong, ka jingkhot jong U Blei ka sdang na ïing na sem. Lada ym don ka jingkhot, lada ym don ka jingkynpham kyntu na ka ïing ka sem, yn ym don jingkhot na ka balang. Ka balang ka ïai bteng ban pynïohsngew sha ki khun jong phi. Hynrei lada ka ïing ka sem kam shim ka jingkitkhlieh, ka balang ka shu sah tang kum ka tynghung lane kum ka horn kaba phi ïohsngew tang ka jingsawa. Te nga kyrpad jur ïa phi, haba ngi peit ïa ka statistics, haba ngi peit ïa kiba bun ki bynta, ngi dang sahdien ha kaba bun, khamtam ha kane ka liang. Te kyrpad ïa phi kiba don hangne ba phin rah ïa kane ka khubor. Te ngin pynmih ïa ki lyngdoh ki riewniam, ki nongtrei balang. Kine ruh ki trei na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang hi, jong ki paid ki hajar jong U Blei ha la ki jong ki jong ki bynta. Te nangta kawei kaba donkam pat kaba i Ma Vincent i la kren, nga sngew ban shu kyrpad jur na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba ïadon hangne. Ïa ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla. Ngi la ïohi ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi, katba nang mih ki sngi, ka akor ka burom, ka riam ka beit ka la synjor shaba palat. Kane ruh ka sdang na ka ïing ka sem jong ngi hi. Bad kawei kaba sngewsih ka long ba ki khun jong ngi ha kane ka juk, na ka daw, ngam tip na kaei ka daw, hynrei lehse ka jingïabud tneng lane ka jingïabud rongphong jong ki. Bun sien ha ka jingshah ïalam bakla ha ki paralok, ki la ngop ha ba bun ki jingsniew. Ka jingsniew kaba shyrkhei, kaba pyntroiñ ïa ka imlang ka sahlang, kaba pyntroiñ ïa ka balang, ka dei ka jingshongkha khynnah. Te nga sngew ban kyrpad jur ïa phi, ki longkpa ki longkmie, ngin don ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun, ban sumar ïa ki katba ma ki ki dang don ha skul ha college, ki dang dei ha ka jingcontrol ka jong phi. Ynda ki la don la ka ïing ka sem, ki la don la ka bynta ban leh. Te nga sngewkhia haduh katta katta haba nga ïohi katba ngi leit sha ba bun ki jaka, kumba ngi la ïohsngew na i Ma Vincent, katno ka jingsynjor ha ka shongkha ka shongman. Ngi la klet lut ïa ka jinghikai jong kmen barim pa barim. Te nga sngew ban pynkynmaw sa shisien ha kum kane ka jingïakynduh lang, khnang ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi kaba don burom don akor, ka ri jong ngi kaba tip briew tip Blei, ka ri jong ngi kaba tip kur tip kha, ka ri jong ngi kaba tip ïa u ñiew u ma bad kaba tip iwei iwei pat. Nga sngew ban pynsngew ha phi, to ngin ïa burom markylliang, to ngin ïa pyni markylliang, to ngin ïa kyntu markylliang na ka bynta ka jingbhalang hi baroh. Mynne mynstep nga la kren shaphang ka jingsuk, nga la kren shaphang kita ki jingtep, kiei kiba don ha jingtep, kita ki sahkut hangne ha ka pyrthei. Hynrei ka nam bad ka burom, ka nam ka kyrteng ngi pyrto wat la ym don shuh u ne ka briew ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw ka ktien tymmen ka ong, im ka kyrteng sah ka nam. Ai ba ma phi bad ma nga mynta ngin ïa pyrkhat lang, ngin ïa trei lang ha ka kti kadiang kamon jong ngi, ha kano kano ka bynta kaba ma ngi don, na ka bynta ka jingbhalang hi kyrpang jong ka balang bad ka imlang ka sahlang. Nga ai khublei ïa phi baroh bad kyrpang eh ïa kane ka sngi kaba khraw jong ki longkpa, kaba phi da ka jingdon jong phi, phi la ai mynsiem katne. Te nga sngew ban ong ruh, da phi la leit phai nangne, rah ïa kajuh ka message sha kito kiba khlem ïohsngew ïa kane ka program jong phi. Hynrei ai ba ka sakhi jong phi kan long kaba shai bad kan long kata ka mluh na ka bynta jong ki. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, bad U Blei un kyrkhu ïa kane ka parish bad ïa kane ka zone jong ngi, khnang ba ngin nang lah ban wanrah ïa ka jingkylla, ngin nang rah ka jingbha ka jingmiat lyngba ki longkpa ka jong ngi, lyngba ki longkmie ka jong ngi, lyngba ka ïing ka sem jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ngi ju buh jingthmu kyrpang na ka bynta ka jingdonkam jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka khyllipmat nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ka jingrwai ba kin ïalam da ka jingduwai bapher bapher, kyrpang na ka bynta ïa baroh ki rangbah kiba la ïalum lang hangne ha ka kyrteng U Trai ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ba kin long ka mluh bad ka jingshai jong ka pyrthei, ban wanrah ka jingim bad ka jingkmen. Rangbah jong kane ka Zone 5. U Blei u la khot, u la wer ïa ngi iwei pa iwei ba ka jingwan jong ngi kan long ka jingkyrshan na ka bynta jong ki, kan long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ki, ba kin tip ba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ki, ba kin long kiba la kyrkhu na ka bynta ki ïing ki sem, na ka bynta ki khun ki kti. Ngi la ïohsngew na ka gospel kaba mynta ka sngi, Ka jingïakynduh jong u Jisu ïa uwei uba matlah. Bad ka jingkylli jong ki synran na ka bynta u Jisu. Ko Nonghikai, mano ba la leh pop? Une u briew ne ki kmie ki kpa jong u ba la kha matlah ïa u? Kane ka jingkylli ka wan na ka jingngeit kaba ki la don lypa. Uno uno lane kano kano ka briew kaba la don ki jingduna ha ka met jong ki, ha ka dkhot jong ka met jong ki, lane ka jingshitom ka bym lah ban pynkhuid, ki la sngewthuh ba kane ka dei ka pop ka sang jong uta u briew. Te na kane ka daw, u lane ka dei ban mad ïa kata ka jingshitom. Hynrei ka jingkylli jong ki synran ka pynshai na ka bynta jong ngi ïa kaba u Jisu u la jubab. Kam shym dei ba une u briew u la leh pop lane ki kmie ki kpa jong u, hynrei ba yn pynpaw ïa ki kam U Blei ha u. Ha kane ka pyrthei ngi ïohi ba don ki kmie ki kpa kiba la don ki khun kiba matlah, kiba la don ki khun kiba dkho, don ki khun kiba la don bun kiwei pat ki jingshitom ïa kaba kim poi pyrkhat. Hynrei kane ka dei ka mon ka jong U Blei. Ka pyrthei kaba mynta kam ju khot ha ka phareng ngi ong kine ki khynnah lane ki khun ïa kiba mynshuwa ki la khot disable, ki bym lah. Hynrei katba nang ïaid ka por, ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat lane ka jingstad kaba pynshai ïa ki briew kaba khot ïa kat kine ki khun specially gifted children. Ka mut ïa kaba ngim don, ki don. Ïa kaba ngim lah ban leh, ki lah ban leh. Te na kane ka daw ki la long kiba special. Ïa kane hi u Jisu u ong, hynrei ba yn pynpaw ïa ki kam U Blei ha u. Ka mut man la u briew, man la ka briew kiba wan ha kane ka pyrthei, ngi long kiba kyrpang, kiba la kyrkhu. Teng teng ngi pyrkhat tang ka jingduna ha ka dkhot met jong ngi ka pynlong ïa ngi kiba duna. Hynrei wat hapdeng ka jinglong ba pura jong ka met jong ngi ruh, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka long kaba duna. Ka pyrthei kaba mynta ka hikai ïa ngi bun kiei kiei kiba bha. Bad ruh don bun kiei kiei kiba ngim lah ban bat lut. Kat kaba U Blei u ai, ki long ki jingkyrkhu. Ha ka tysur Khasi jong ngi, ba la kha khun, ngi ong kumno, katba ai, u briew ne U Blei? U Blei. Baroh ka complain ruh ka leit, ka jingeh ruh ka leit sha U Blei mo. Katba ai U Blei. Te ka mut man la u khun, man la ka khun, kiba wan sha kane ka pyrthei, ki long ki jingkyrkhu halor ka ïing ka sem. U Blei u phah ïa ki kum ka jingkyrkhu halor jong ngi. Hato kane ka jingkyrkhu ïa kaba U Blei u la ai, ngi nang pynbha shuh shuh ha ka jingim jong ngi kum u kpa bad kum ka kmie ha ka ïing ka sem jong ngi? U Blei u la ai ïa ki ba kin long ka jingkyrkhu halor jong ngi, katba ngi ong, katba ai U Blei. Bad hadien ngi la ïoh ïa kine ki khun, kaei kaba ngi ai na ka bynta jong ki? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli. U Blei uba la kyrkhu ïa ki ba kin kylla long ka jingkyrkhu halor jong ngi, ba ngin kyrkhu ïa ki khun jong ngi ba kin kylla long ki jingkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka shnong ka thaw. Te ka mut U Blei u ai bynta lem ïa ngi kum u kpa bad kum ka kmie ha ki ïing ki sem jong ngi kaba man ka sngi. Ka jingkylli ka wan hangne. Ka kamram jong no ban sumar ïa ki khun? U kpa uba trei na ka bynta ka ïing ka sem ban bylla man ka sngi. Ka kmie kaba sumar na ka bynta ki khun. Baroh arngut ki don ïa ka bynta kaba kyrpang katkum ka jingstad kaba U Blei u la ai, katkum ka bor kaba U Blei u la ai na ka bynta jong ki, ba ki khun jong ki kin long barabor kiba la kyrkhu ha khmat U Blei bad ha khmat ki briew. Ka jingong Khasi ngi ong, u shynrang khatar bor kynthei shibor. Dei ne em? Dei ne em? Balei U Blei u la ai khatar bor ïa u shynrang hynrei tang shibor sha ka kynthei? Ym don ba kylli mo? Tang namar don ba la ïathuh ngi ruh ngi shu bud beit ïa kata. U Blei u la pynlong ïa u kpa ba u dei ban peit nadong shadong na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun, na ka bynta ka kurim. Te shisien nga la ïakynduh kawei ka longïing, nga la kylli shano ym don ba ha ïing mynta. Ki la ong, u kpa khun la leit bylla. U kpa khun la leit bylla. Nga la kylli, balei phi ong u kpa khun? Balei phi ong u kpa khun? Balei phim lah ban ong u kurim jong nga? Ha ka por phi la khlei ïa ka juban lak, phi la ong, nga shim ïa phi, ko kumta kum ka jer kyrteng, ban long u kurim jong nga, ym dei u kpa khun jong nga. Hynrei hadien phi la dep ïathuh, phi la khot u kpa khun. Balei phi pynjngai ïa lade na kata ka jingkhot u kurim jong nga kaba kham jan? Namar kata ka dei ka kyrdan U Blei u ai ha ka jaka ba nyngkong u kurim, ka kurim, hadien pat wan u kpa khun lane ka kmie khun. Kaba ngi khot ha ka phareng ownership. Nga don ka jingïadei shitnga kaba nyngkong eh, hadien pat wan u kpa khun ka kmie khun. Lehse don ki khun kiba lehse phi kylli, kin sa ïathuh ïa phi, oh, u lok jong ka kmie jong nga. Markhongpong mo? Kam dei kaba suk ban ïohsngew ïa ki khun ba kin sa ïathuh ïa ngi. Khot noh u lok jong phi. Hynrei ngi tip ïa kaei kaba nyngkong ban pyndonkam ha ka jingim jong ngi. U Blei u la ai ïa ka kurim, ïa u kurim ban shimti, ban pynlong ba pura ïa kata ka sakramen ka jingkyntiew kurim. Hadien pat u ai ïa kata ka jinglong lane ka kyrdan u kpa bad ka kmie. Ka mut u kpa u dei ban shim khia na ka bynta ka kurim kaba nyngkong eh. Katno nga la ïeit ïa phi ha kine ki sngi baroh, ynda la kut ka sngi ïathuh, khlem lap shuh u kpa. U kpa u leit shano, shano wan, ka kmie kam tip. Ka por u kpa u mih na ïing, ka por wan phai na sha ïing, ka kmie khlem tip ei ei ruh. Kumta ruh, ka kmie kam ju ïathuh hangno ka leit, nangno ka wan, khlem don ka jingtip. Te ka mut, hangne, ym dei katba ai U Blei, hynrei katba ngi mon. Haduh ban da ïathuh ngi ong katba ai U Blei, haba ngi ïoh khun ngi ong ai U Blei, hynrei kat shaba ngi leh, ngi leh katba ngi mon. Kane ka jingïapher hapdeng ka jingmut jingpyrkhat bad ki kam ba ngi leh, ka wanrah ka jingkulmar ha ka ïing ka sem jong ngi. U kpa uba don ïa ka kamram ban sumar na ka bynta ka kmie bad na ka bynta ki khun. Uba dap da khatar bor. Ka mut u dei ban trei 14 kynta. Mo, naduh 6 haduh 6. U kpa u don ïa ka kamram kaba kyrpang ha ka ïing ka sem. Kumba ka kmie ruh ka don 24 kynta ka kam. Namar naduh por step haduh shiteng synñia, la don khun ba la ïoh thymmai, la ïam shiteng synñia, hap ban khie noh. U kpa 12 kynta, ka kmie 24 kynta. Te ka mut ka kam arshah, baroh ngi trei shitom na ka bynta ka mon ka jong U Blei, na ka bynta ki khun jong ngi, na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi, ba ngi pyndep hok ïa ka kamram jong ngi kum ki khun jong U Blei. Te ha kane ka sngi U Blei u la khot ïa ngi, khamtam ïa phi ko rangbah jong kane ka Zone 5, ba la khot ïa phi ka mluh jong ka pyrthei. Mynta ka sngi ka gospel ka kren ka jingshai jong ka pyrthei. Phi la kylla long ka mluh kaba pynbang ïa ka ïing ka sem, ym dei ban pynkthang ïa ka ïing ka sem, ban pynkmen ïa ka ïing ka sem, ym dei ban pynsngewsih ïa ka ïing ka sem. Ka mut mynta ka sngi nga la ïohi ka jingrwai kaba sngewtynnat ba haduh katta katta ki rangbah kiba la wan rwai na ka parish Mawryngkneng. Kat kane ka sap kaba U Blei u la ai, phi la wan ban pynpaw ha khmat kat kane kiba wan ban sakhi. Ka mut U Blei u la kyrkhu ïa baroh ki rangbah. Hynrei mano ba pyndonkam ka jingkylli? Ïa kane ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli man ka sngi, U Blei u la ai ïa nga ïa ka kamram ban sumar na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun jong nga, na ka bynta ka kurim jong nga, bad kumjuh ruh na ka bynta ka kmie halor u tnga, bad na ka bynta ki khun. Hato ngi pyndep pura ïa ka mon ka jong U Blei ban hikai ïa ki, ban sneng ïa ki, ban tip ïa kaba U Blei u hikai na ka bynta jong ngi lyngba ka jingduwai kaba man ka sngi? Haba ngim lah ban dem ha khmat U Blei, ha khmat ka duwan, tang khyndiat por, ngi dap da ki jingkhuslai bun jait. Ka jingwan jong u ksuid uba synshar halor jong ngi, uba lah ban pyni ïa bun ki lynti. U Blei u pyni tang kawei ka lynti, hynrei u ksuid u wan pyni ïa phi bun ki lynti katba phi ïaid. Ka lynti kaba pynsngewbha tang shipor. Leit shatai la sngewbha, hadien la sngewthuh, ani nga la bakla, te wan phai noh. Bun ki rukom u ksuid u pynshoh ïa ngi. Um kwah ba ngin peit direct beit. Hynrei u pyni ïa ngi ïa ka lynti shane shatai, shawei sha ar. Te hangtai kein ka wan ka jingkulmar hapoh jong ngi hi, ba ngim lah ban tip ïa kaba dei, ïa kaba bha, ban jied ïa kawei ka lynti ban ïaid katkum ka hukum ka jong U Blei. Namar ngi ai mon ïa u ksuid ban synshar halor jong ngi. Baroh ki kpa kiba la wan sha kane ka program naduh mynnin ka sngi, phi la don bun kiwei pat ki bynta ban pynsngewbha ïa lade. Hynrei phi la jied ban don ha kane ka jaka. Namar balei? Phi la ïeit ïa ka hukum U Blei, phi la ïeit ïa ka ïing ka sem jong phi, bad phi la ïeit ïa ki khun ksiew jong phi. Kata ka dei ka jingthmu kaba kyrpang ba phi kwah ban nang pynbha shuh shuh ïa kata ka dohnud kaba ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei kaba man ka sngi. Te ka mut ka jinghikai kaba phi ïoh ka dei ban neh barobor na ka bynta ka ïing ka sem, bad phin sa kylla long ka nuksa na ka bynta ïa kiwei pat ki rangbah. Ka jinghikai ka dei kaba kyrpang. Ym dei tang ka ktien. Bun sien ka pyrthei kaba kren shibun, kum ma nga mynta nga kren shibun mo. Ngi kren shibun ban ai ka jingsneng. Hynrei ïa ka kam jong ngi pat kam pat pynpaw ïa ka jingshisha. Ki khun jong ngi kiba ïohi ïa ngi, ki kwah ban ïohi ïa ka nuksa lyngba ka jingim jong ngi. Ym dei ka nuksa na kiwei pat ki ïing sem jong ngi. U kpa jong nga un ai ïa nga ka nuksa lyngba ka jingim jong u. Ka kmie kan ai ïa ka nuksa lyngba ka jingim jong ka na ka bynta jong nga. Kata ka dei ka jinghikai kaba nyngkong, ka mih na ka bynta ki khun na man la ki thylli ïing. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, Ka jinghikai kaba nyngkong ka sdang naduh na ïing. Ka jingngeit kaba nyngkong ka sdang naduh na ïing. Bad mano ba dei ki nonghikai? Dei u kpa bad dei ka kmie. Te ka mut ngi don ïa ka bynta kaba kyrpang. Lada ki khun jong ngi ki long kiba bha tam, ka mut ngi ngi long kiba bha tam. Lada ki khun jong ngi kim sngap, kin leh katba mon, ka mut u kpa u leh katba mon, ka kmie ruh ka leh katba mon. Hynrei don kiba ruh jynjar, Father, nga wan man ka por sha ïing mane, nga shim bynta ha ka Eucharist bakhuid, hynrei ki khun jong ngi pat kim sngap ïa nga. Ki saitla bunsien. Wat duh jingkyrmen na ka bynta kum kito ki khun kiba saitla, namar U Blei u la ai ïa phi ïa ka mission kaba kyrpang. Wat duh jingkyrmen ban sneng ban kraw ïa ki khun jong phi haduh ban da jop ma phi. Wat ailad ïa ki khun ba kin jop halor jong phi da ka jinglong bym dei, hynrei da ka jingduwai kaba kyrpang jong phi. La don uwei u kpa u la khot ïa u khun la jong, u la ai ïa uwei u maw, u la ong, to leit khun sha ïew, shu shong, shu buh ha khmat jong phi ïa uta u maw. Wat kren ei ei. Lada don ba wan, tang shu pyni ar tylli ki shympriah kti. Une u khun u la leit, u la shong, u khlem kren ei ei ruh. Katba u dang shong, la wan kawei ka longkmie, ka la kylli, khun, katno tyngka une u maw? Uta u khun u la pyni ar tylli ki shympriah kti. Kata ka kynthei ka la ong, 200 tyngka. U khlem jubab. U la wan phai sha ïing, la wan ïathuh u kpa. Ko pa, la wan kawei ka longkmie la ong 200 tyngka. Te hadien pat u la ïathuh khun, to leit noh khun sha kawei pat ka jaka, ka jaka kaba kham biang ban ïa ka ïew. Te phi leit shong hangtai, sngap jar, khlem kren ei ei ruh. Te katba u leit shong ha kata ka jaka, la don uwei u briew ba la wan, la kylli, katno tyngka une u maw? U la pyni biang ar tylli ki shympriah kti. Uta u briew ba la ïoh ïa une u maw u la sngewtynnat bha. U la kylli, dei 2000? U khlem jubab. U la leit phai. U la ïathuh u kpa, don ba wan kylli 2000. U kpa u la ong, to leit biang sha kawei pat ka jaka. Te katba u shong la don uwei uba la wan biang, u la kylli, katno tyngka une u maw? U la pyni biang ar tylli shympriah kti. Uta u briew u la sngewthuh ïa ka jingkordor jong une u maw, une u mawlynnai. U la ong, 20,000. Te u la wan phai sha u kpa, u la ong, don ba la pan haduh 20,000. U kpa u la ong, leit, die noh ïa uta u maw sha uta uba la pan 20,000. Kaei ka jingmut jong kane ka jingïathuhkhana? Da ujuh u maw, don ba la pan 200 tyngka, don ba la pan 2000 tyngka, bad don ruh ba la pan 20,000. Khadduh khadwai u la mon ban die ïa uta u briew uba la pan 20,000. Ka mut ka dor jong uta u maw 20,000, ym dei 2000, ym dei 200 tyngka. Kane ka dei ka jinghikai na ka bynta ki khun, kum u kpa bad ka kmie, ngi dei ban ai, ban sneng ïa ki, ba kin ym tad ïa ka jingim jong ki. Ïa ka jinghikai kaba ki dei ban ïoh ha ka por ba biang, ha ka jaka ba biang, bad ka jingïaid jong ki bad ki paralok ba biang. Bad kumjuh ruh ïa ka lynti ba ki dei ban jied lyngba ka jingïarap jong phi, ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim jong ki, kin long kiba riewspah ha ka mynsiem, ha ka jingim, bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ma phi, kum u kpa bad ka kmie, phi long ki nonghikai kiba kyrpang. Wat pyntad ïa ka jingim jong ki da kaba die noh ïa ki 200 tyngka lane 20,000, hynrei pynlong ïa ki kiba kordor ha khmat jong phi ban ïathuh ba phi long kiba kyrpang ïa kiba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi kum u kpa bad na ka bynta ka kmie. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, U Blei uba don ryngkat bad ngi mynta u pynkhraw ïa ngi, u pynlong ïa ngi kiba kyrpang. Um ju ïehnoh ïa ngi marwei, um ju ai ïa ka lad ba ngin kulmar, hynrei u ai ïa ngi ïa ka jingshai ba ngin tip ïa kaba bha, ïa kaba dei ban long ki khun jong u barabor. Wat pyntad ïa kata ka jinglong khun Blei jong ngi. Namar ngi ïohi shane shatai 200 tyngka, 2000 tyngka, hynrei ngin peit ïa ka dor kaba kyrpang ban pynim ïa ka mynsiem jong ngi, ban ïathuh ïa U Blei ba un don ryngkat bad ngi barabor ha ka dur jong u kpa bad ka kmie na ka bynta ki khun, ha ka dur jong ki khun na ka bynta u kpa bad na ka bynta ka kmie. Hangne ngi ïatrei ryngkat ryngkat. Kumba U Jisu u kren na ka bynta ki synran, ngi dei ban ïatrei ïa ki kam jong U Blei katba dang don ka por. Ka miet kan nang wan haba ym don ba lah ban trei. Katba nga dang don ha pyrthei, ka mut katba ngi dang don ha pyrthei, ngin leh ïa ka kam jong ka jingshai, ngin leh ïa ka kam jong ka jingstad, ba ngi lah ban pynim ïa baroh kiba don sawdong jong ngi, khamtam na ka bynta u kpa bad na ka bynta ka kmie bad ki khun jong ki ki sem. U Blei uba la khot ïa ngi ban sngap ïa ka sur ka jong u, un synran ïa ngi iwei pa iwei ba ngi lah ban jop barabor ïa ka jingthmu ka jong u ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.